kublai yapi boro naga city ba ningkong jong Petrus kalanong ba ningkong record ar pulai hadu ar pusan Petrus ong kum nengi la khab yang yapi nau sembai ba sep ndre nau bam sep dakak tien ba bat ba yaine jong ublai naba kibri boro kilong kung uplang pat kaburam jeng kibri kalong kom u tiulum u plang u tlorno u senti u slorno kakten u trai te kane shijunom kata kakten kalong ka kubor babha balayalap ipi right jengi kai na u pabu khut baning kong jengi shapang ke jengim jengi bat sengap mahagane mo ong la kha biang ipi da kaktian ba bat ba ine jeng uble trai bun able jengi ngia perkhat kumne mo o nga bolong kumne ngalong beri badom ne ngalong ke beri ke ba besini namar bahayin jeng ngalong kumta ne ngalong ba jaitu namar ne kane kejimpang ado namar lahiar pateng na benda jeng pi baro mataga singi sangap ba la kha biang ifi la kha biang ifi nau sembai basep re nau bam sep de dakak tien ba imbaro bat ba ene jong ble te haba phi sngo kum kene ke jing sngo ki wan shepi hable yu pule kane ke tinu ble kide ba nang lender kane bat ki jing pang ki bala hiar pateng ki jim ngelen ki bala hiar pateng ki be bora ki bala hiar pateng ken saja nget namar kane ka tinu ble ka hikai shaying kane kadon ka bor bakar pang la khabyang ifi la khabyang ifi te la da fi ko ban le homework pule city shaki Ephesus kalana ka ba ad korsan hadu khandai but u Jeremiah sao khat sao re na banda jungi ni de ban nget ber kane kaktin kalong ka khubor ba bha bala yala ifi but kane ka khubor ba bha kalong jisu abangi nget hau par ngi kloi ban kong ye kaktin jungu kajingin jengi kamlong syukum tiulum ne ki plang bala telorno re kanselong ka tien ba ne ba jong uble te ai bagane tin uble kan yarab yengi ban panthmaya ka jengi baru ble beran bor boro pa baru khun baru mensim bakut on kar kuyi